Kani gade ka Pati CTV. Kakan hon yele kai karate ke jela pok lama jong ko All Meghalaya Karate Do Association. Kalawan baar ha ka Fourth North East Karate Championship. Kabadang Shudap Shen ha Paljor Indoor Stadium ha Gangtok jong ka jela Sikkim. Kani kan hon ke balawan pai shalayeng. Kala khor pratli ki tak maksiar, shipotli ki tak marupa, bat khat pratli ki tak marunong. Na ki lai pulai ngot kino ile kai ke bleshimenta ha ke jele kai kata komite bat tim kata. Nagalang ki kena ilak kai lapan pau jing song komen halor ke jingla jungki banilak kai bah ke ni kelempong handai ka thong hi ke jungki kelong bakindang yai beteng banilak kai war hadu ki lempong sabar jela pat sabari ru kumjo ke jing le jang aste ka le ke jing job kelong ba ke jing trish tom but gidang dan hi ru ki mo bakala ni antai kendiat mai kendu bagi opponent manong shening ngila ambyang hi wala kataru tamba idang dan jing tuna aku ki bobon ki yang ki teknik makam kumi syapang jangi senior le dan kambun ki jing practice mah banyo ban kiu kam shikman banyo kata kana mah susu kini dang di tang ka North East long jing trang long ke national but international banyo ka jing syam jongan balik ka North East ndi tayang nga ikibe ru nama kani ka kum kamlong shu kum menchua kadang kamsuk mentak la long katof ke tournament kelak katof ha kamtam gi players North East kamtam Arunachal Mizoram Manipur Sikkim kelak kamtiam wala katang ila trishtom naging trishtom gi coach kila ai met sim kila ai hladia but step but meet kila hikayengi kamtam ye ai kublei iksan kwawajri sabanchan isa donbong la don dekat bat ngi met sim lawan practice mat met step kila ai ke jing practice ngi ai college ki association ai message ki ayu bikin pha ikna ki khoni ki ai ki bhayeng makin pha bikin wan le kai mo bikin yo men sim lang da ka jing pej ka jungi bangi la kai la trishtom te ai ki ru ki be ru kin ki shaplang bikin wan practice sakani ka ayu bikin pej lang ni karate nama ka mde tam ta kala paw ha mo tang de ta ka po North East National International Karate kala paw ha aku bagi way ki kena ki ai ki make pa kan pai ki kun bikin man ya akan ke association kin man pen yalam ki bikin yawan practice aku ban ai kublei ki coach ki bala yalam yang bala support yang aku ai kublei I mei pa bala ai kan kan lat kelimti ka encouragement jang de na encouragement jang pa but I meslen zai long inspiration jang kadang sedang men join dang nika karate te kanika aku ban ai kublei aku ban ai ngu ublei bala don kal lemingi ha ka jinglet jingwan jingi sha kanika North East Championship but datang naka jingarap ka jing ublei hi bangila yo ya kanika runners up ma mangaru klam expect hi la din re ngala le kat bala ngala dwai ublei ngala pai ublei te aku ba kiwe ki make par kin encourage ki khon bikin join lang mo ki extracurricular activities kanang ba kin yo ke physical fitness ladi but kene ka jingjap changa kene ka bangalet chane kalong ka ba pair namar ba nga sidan kene ka jing long nervous te ha kene ka tournament ka bangalet ngala khamlong kam but they naka experience ke bangala bun ki tournament ki bangalet te ngala kham sngo thu ngala khamlong cool te ngala takadaw nga sala ban job ru kejing kalong yanga bangan hab manage ya kapor ken ha college bang hab kre ka kot ru ha manage ya kapor ke ditang katahi bang aku ban manage bhai ledi kana mangan la ban support ledi ka kot ru kejing kai ru kana man kiu sprang bro up halor kini ke jing job bon ki samai la kai karate nak ni jela ha kelempong ke barang Shudap long dang shen ha ke jela Sikkim wat nak liang ginok penya jong ni ke sengro kila pen pau ke jing sokmen ba kila kren ru sepang kalawei kino ila kai ke ni ke jela ha ke ni ke jing ila kai dap da jing kemen bakau ba kini ki kena jong kila wan da ke jing job bat ni kerman banang ni sekmat ro kindang ila kai kamba mo kena jong ki don ba kasam te ki don kamta ke jing trash tom jong ki bat bakin nang kam 3 minutes show te hamdan ai banong tangga tai but skoi kalong ba
ngiru kum kinoi kai ngi le kat balai bangin nang treasure tom in ai men sem ki naro bakin nang job om tang North East and national at least can play international level ero can yo banya le kai so momentally karate klarong Olympics se ni expect ba kin dan way arngot ni khna jungi bakin yo banya le Olympic ning kong kwa ban ai khoblin kong i khna jungi ki ba i khun stom ban yo i khani ka nam ti kani ka jing job jung kani kamti ka watang i way kadi ka as a team bangila poi kani ka thong ti ngamla banda khlam ai khoblai kha kerpang ki kho jungi kum jungi ba don bok lang ling do ban san lang kharam nuoi i lenza i ming bat ki wi ki senior students ki bangila long involve lang haju kum ka team hi ti hakani ka tournament man hakani ka sien te ka tournament ka long tofa na marba bun mata gini ki North Eastern states kamu Arunachal Mizoram Manipur Sikkim kita international player boro kentup ingi Meghalaya ru ti ka competition ka long very tough kan mata long yakni ban ti bun kini ki khna nangi kini ki don man hakani ngi yo do pratli goal tang badon sangut ni ki khna jungi boyo goal kini ki pandram ki international player laingut ki de Arunachal we jong Mizoram ti kani kadi kai ka ba ai men siam ya ki ka penso haki bakir ki lawan poi ko maki ta ka kardan ti long kala ai men siam kham tam nei men ta ko ma fitte bakar ti ko long very popular for North East but India hibro ko wai kham tam ka parthai Uba kesan ko par warjri ulapun paru ba kum kasenjong kala khmi lanti ba wai lani arngon nakani ke jelak nyorong sakani kelempong ka bahe do ka parthai ti bat hadin ka jing rung ka kartil he pok 2020 Olympic ti kara ai men siam chu ikna bagian kam tri kam sistem ban kalian ka sian ru ngi kermen la da ki tri sistem hi ki khna jing kim duna ki don hi ta ka capacity bagian poi shu ta ka thong kan ti ngi expect hi ngi persang ha jing tri lang ti na kalian jing ka sian ti nga kentu ye bro ki pajba ki mi pa ti la da kum ta kan long kum ba fit hi man ta kan ka karate ki ko ni ki mugiong ka martial arts long very compulsory kam shumur etang ma fin compete long kani ka self defense rum ta ka don kam lut kham tam mi ki khun khti man ta gilik police sabar ne gilik siste ki don kam kham tam ki khna kan thei but man ta long hadian bangi pej man ta li ka da ka feel ka karate ka opportunity su ka don kham tam ko ma ki kam hani ki ko man ta ki military parliamentary force su iginu ki boyo gold medal direct hapoka national ki recruit directly hapoka you tinga kerpal lagi don ki mi pa long ta kan long bekin I full time ki bekin len long atip man ta ka kot ka don kami side by side tang balong kum ta kan kin at least long shtayo di kila ban pha tang lai sien sau sien long kum ta ki khna long kum ta kin yo kan pan ya ta jing kai ba kan push du sta kardan mo kum ba ki kwa ngiru kum ba ki expect What happening ka jing pelip boarding ka Meghalaya Energy Corporation Limited man la ka janmien Henry ki board panya jang ko All Meghalaya Karate Do Association kim sem na tingka na kabenta ban penbiang yaki mombati kenang bagi kena kinyo ban kilanman ba ban penbet ilade hakani kijing lekai ki bor panya kilai kendo ru yek jing e haga ba kilahap ban wai yak jakai lekai kilanman namar kim sem layo jing rap nak sarkar na kabenta ban yo la ka jong ka jakai lekai kiwi pat kijing e kalong ba ka jing rap nak sarkar jela kalong ka baduna ba haga ba ki kena ki haban pulot nalade haba kilet mi khmat yak jela sekilimpung lekai ki balong sabar jela Handai day tangkat tu kat nengon ki kena ki badan hapo ka Islam IGK jong ka Sports Authority of India Training Center Shillong ki bayo jingira pura. Kumta ki dikhot jong ka amka ki la khmi lanti bak sarkar kan phai khmat lam sekni ki jile kai man penbiang yik jing don kam kenam pakan long ka jing mentoy ki kena ile kai bat kham tam e ka jela ka khmi lanti banyo pelong ka National Games House nam arhajar arpuar. Bat ka wei pa ka di tangkata long idon kam ya ka financial support mana kani kumbangi lamba mentalong teng ka penduk mensim ki khna jungi ka de financial support ba bun sien man begini tormen ka jinglut bun ki haban ber hinala jong kum talong teng don ki kimi pa mo teng ngi senai nak sian ngi persangkat bala ngi arab ki kan sai ti takam tang kermen bala kum ta kham tam nak leng ka government la ta kala ban kamera ba ta kaleng ti kan kham ai mensim kham tam mentalong ba fen push ta ka level long fiab ban lej bun tli ki tournament kam dei tang ini North East national long ki bun ki tournament ki invitation ki don ki kam ki long bangin la ban afford kita bro te ka di hadian bangi yo ka financial assistance ka di kata hi ko wei Kani Gadega Pati CTV